Kublai ya pibaro kat ki bala ban pe ya kani ka kubor ka jong ublai ka bangi la ban share lene ka ban pen i tang shibit bat kam la ru ban shim pha ya ka por ka jong phi te parlok snya ba pe ba dangit bat kum chu da pen phaliu chingmot ya ka kantin ka jong ublai khnang bangi la ban husiar ya ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ha ki ni ki sngi ki jok ki ba manta parlok hani ka por nga sngu ya ublai na mar ba ui lam rangkat ya ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi ha ba ngi yeng ha ba ngi tre ngi kta pat ha ba ngi puli ngi puthi ha ba bun ki jing wit ki jing bathot kam ta ma ki ni ki sngi ki ba wan panthot ya ka jing mut ka jing perkhat jongi ha ka jing le ka jing tre ka jongi te ublei udon ka bor ka pakrau ubala ban kit ne ban penyai no ya ki ding pengkyang ni ki jing chinthot ha ka jing jongi ka ba man la ka sngi parlok ni ka por nga kwa ban ya slok tang shibit na ka ktin ka jong ublai ka bengi la ban shem na ka gospel kat kumulakas kalnong ka bakhat a record ka ba sao ka gospel kalau jong ulakas ka day ka gospel dani ka angya ka new gospel dani ka new testament ka day ka testament ka ba thamai ka ba la tho ha ki jok dani ha ki por jong ukhun kata ka day mut u jisu ha ki por jong jisu amde na ki por jong u adam na ka im amde ki por jong ki nang thu lupa bat ka long ru ka por ka ba don kam yangi ki briu ki ba im ha ka ni ka jok ka ba menta parlok ni ka por shwa bangan bengin phliu jingmut ne mai mir jingmut tang shibit hangine na ktin ka jong oblai bat ka long ka ba shot lene ka ba lengkot bat ka long ru ka ba don jingmut bha nane ong ka short and sweet and also and very meaningful to parlok ni ka por shwa bengin pai ban ya phliu jingmut yang in duai bat pai show blai ha ka jing duai kham tam ka jing duai ka long kum ka long kam ka dawai ka bangi pendon kam ha ka jing im jong ba man la ka sngi ha bangi tolot ha bangi swai ha bangi du jing kermen ngi de ban pai show blai lang ba ka jing duai knang bangin yo mat knang bangin yo ya ka bor ka jong u Jesus Christ bakta ne uban ai man refund lene u man review lene u ha kum kata ba ki ka bangi du kata ba jisu phai sho jisu bangin yo biang ya kita ki ba ngi ju yo ya ka jing long ka ba lene onga ngi la ban ong kum ka kentin regains kum ju renew ya ka jing long ka jing man ka jongi kham tam ha ka jing mu jing perkhat ka jongi te parlok ni ka por yangi duwa yangi na phai sha ka duan jong blai kan rot ani ka por nga sngu mat da burom kan rot ai ka kerteng ka jong me ka badon ka bor bat ka ba im mat ka ba thiang ru kan rot ha ka ni ka por ngawan ban itho yame kan rat ngade upriu ngade usamla ro upadang don ha ka jing dunang ha ka jing ban biang kan rat ya lam rangkap ya ka jing im ka jongi kum ki khon samla jong gari jong ka jat ben ri hui bro ka we khnang bangin pe usiare ka jing im jing ga ba masni kham tam ha ki ni sngi ki jok ki ba manta ki long dap tang ki thop ki shukor ki sang ki jing bichni ki jing pi hun bat ki long ro ki sngi ki ba ma kan ran ai bangin yai haklanti ka jong me bat kan rat ngadwa ya me bat to sngi kan rat ya ki khun ki jong me ke bangi don hasla chung kan de kan rat sngi kan rat ini ki jing pat ki jong nga kan rat ha kerteng jong me uchi supernasret ta amen
parlo nga yung ba habangi pai sa ka jing im ka jongi ngi shukali mo hatu ngi chukali haladi lani ha ka jing mur khan bat kum juru ha ki parlo ki prajor khamtam ya I me ipa ya I hinmen ipara lani kum ju ya ki bahalor ka jongi bangan shep ting but hang ni ka topik lane kum ka phang pring ka bas nu tanat bha bangin na phaliu manta ka dei yano ban kam shapting yano ban kam shapting te ka answer lane ka jupap ka bangila ban yo na kitin ka jong play ka ta ka dei na gospel kat ku mulaka sklanong ka ba khat a record ka ba sao ka jupap pat ka long ru ka ba shai krar ya pi nga nga puli ka nga ong ru api kilok jonga wa shaping ya kita ka penyap no ya ka met bat ki bomdon na lor kata ba ki la ban le inre ngan maham ya pi ya no pin shaping to shaping ya uta upa hadin ka ba ula penyap udon bor ban bread sha tujok shisha nga ong happy to shaping kin ya uta hakani kadukon chong ka gospel ulakas kaktin chong play ka ong yangi ba ngi day ban kam shaping ya ublay habamut palay ngi shaping ya ublay namar ba hakajing im chongi kikeli bat habangi mur jing mut ro manta ngi chukuli balay kaktin chong play ka ong ngi day ban kam shaping ya u te ulong bas ni ulong ba bha habangi shaping ya ublay ulong wa bha ngi shaping kumba ngi day shaping ya kikpa kata bangi day ban kam shaping ya ublay namar ka ka reason na ne ka daw ka ba kongsan bang ne ka day ka ba udon ka bor ban bread ya pi ne ya nga ya lada ngim ngit ya ka tin ka jong ublay ka tin jong ublay ka ong lada ngim ngit ula rem lupa ka ba mun ngim yo ya ka jing jom jugut hinre lada ngit bat ngi ye le bat burom ya ublay ngin yo ya ka jim ka bom jugut bat ngila ru ban shem na ka gospel jong u yanis kal nong ka ba lai de khot ka ba khan riu kal ong na ba ublay ula it kata ya ka prthei lada uno ru upange ya u unyo ka ya ka jim ka bom jugut uwan cha ka prthei ka tin jong blay ka ong ublay u jisu uwan cha ka prthei u jisu mot u khon jong ublay uba ulakha mroi uwan cha ka prthei uwan ban rem ya pi nga hinrei uwan na ka benta ka jong pi ki jong na uwan na ka liang ka jong pi ki jong na khamtam habangi sneu ka jing jongi bunsin ngi sneu u jisu lene ki ublay ukpa u jongi u na utrai nong thau ngi sneu na ga we ka liang cha ga we ba ka liang hai ji im jongi ha ka jing mu ki prakar ki jongi em ublay uliang udon na ka benta ka liang ka jong pi na benta ka jong habangi le yaki kam ki babha ba habangi le ru yaki kam ki basniu ublay udon lem rangkat ba pi ba nga da ka ba u penkala ya ka ba mut ya pi yang ada ka ba u ayangi ka jing tunju kam tam ka jing jongi ngi ong bale ngai ngamat gini ki jing bale ngamat kita henry ublay u ya pi yang knang bangin kala cha ka jing ne cha ka jing long ka ba riublay ka jong Jesus Christ cha ka jing long jong ublay namar ba utrai ula thau ya pi yang hakadur ka jong u ngi de ban long hakadur ka jong u nakata ka daw ukwa u ya pi yang nakata ka daw u ai lau khon bala khamar we jong u ban map bat ban map la nem ban yai ai ya kata ka jing ka ba phla ka jong u Jesus Christ ba ublay u jong i te kani ka por paralog heni kitin ka jong ublay ka ong yanong in shapting
Ngi shapting mo yaki nong shono, ngi shapting yo nong luti, ngi shapting ya ki nong di drugs. Ngim day ban shapting, vat lew nong di drugs le, ru. Ngi day ban presyang na ne ka ban penshlu ne encourage ya u ne ka ha ka ban lam sha ka jinglong ka babha. Ong ka kitin jong play na ka reaching dom, sha ka reaching shai, kata ka day ka lenti ka ba shisha. Kata ka day ka lenti ba shisha. Tek parlok hang ni ka por. Ngim day ban shapting ya ue. Lada ka met ka jongi. Kata ka bangi ribat ngi snyup krupang ya ka met ka jongi. Lada ka im maknaru ka met ka jong pi ka jonga. Lada ngi yap ha ka jong long mesin. Ka mentoy ayu. Namar bangi tip. Yaktin ka jong play ka ong bat ka ong da ka basyay ka darbha. Lada ubriu uyo ya ka pertay barok ka way hinray. Udu yanga kata ka day mensin. Ka mentoy ayu yu. Lada pi nga parlok lada ngiyo ya ka pertay barok ka way. Laka spa ka peyo laka jengnang ka jeng start laka dur ka babha briu. Handsome and beautiful. Ru ngim la. Lada ngim yo ya kata ka mensin ka Holy Spirit and soul. Te ka mentoy ayu ya pi nga. It is the useless as with the human being, as with the Christian and also the Gentiles. We all in the useless. Te parlok prachor bakat kibas ngew ya kat kiba page ru yan ni video lang ba ka kubor ka jong play tongin kam shifting ya uplay namar ba udon ka bor ban bread ya pianga cha kata ka dojok lada usaitan u pensyo yangi u le yangi u kam page yangi kumno bangin le ya ka pop kumno bangin hap chata ka jingdum ka bangi le hakikam ke ba bunjai kimde ka mon ka jong play in re ukumen usyap bat ula tang ban penyap ya kamet kaba ngi don ya ka long ring ya ka rongying rongyat ka yun chongi usaitan ula ba penyap hinre ya ka mesin kaba ka chongi la daleleru namar ublay ula ai na ka benta ka joko tang ya kamet te perlok ni ka por tongin kam shapting ya ublay namar ublay udran kata ka bor bat ban bread ya pianga sya kata ka dujok lada ngim bediang bat ngim nge yu te kan rat te parlok kum ka jing sneng kum ka jing kentu yang ngi barol lang tongin kam shapting bat ha ka ju ka por kum ba ha kini kisi ki ju ka benta ngi de ru ban kam shapting ya ke bahalor ka jongi ngim de ban snyo start ngim de ban snyo meng ya ka jing long ka jing man ka jongi lada ka jing na lada ni snyo meng le sarong namar ka ka ba habangi phairu cha ki nong tho ka si jongi kum ki so sa tham bo la ong ru wang kum no sha ba u so sa tham na ne ki we pat ki nong tho ka si ha ka ni ka ri ki jai ban ri ku jongi ki chu ang ki chu bun ki bas ning bat kan ti kum ba jing sentiment na ru ki chu sneng ka chu kan ti yang ni kum no bangin kyu ha ka jing long ka ring yeng ka jongi te parlok tang kumta ko blay shibun ni phi to ublay undon rangkat lembat phi bat nangye kam shapting ya ublay uba utrai unong bu no thau jangi na ka penta ka prom ko chong ublay chaduki arta bam chikut amen thank you